Ka seng saiñ hima sima ka United Democratic Party, UDP, kaba dei ka regional party lane kata ka party riewlum kaba ngi khot, ka don ha ka khim ka khait mynta namar ki paidbah kim shaniah shuh ïa katei ka party halor ki jingarsap bad ki jingleh lyndet na u paidbah. Kaba nyngkong ka long ba ngin ym lah ban klet ba hashwa ban shna ïa ka sorkar MDA 1 ha u snem 2018, dei ka UDP kaba phah ban long myntri rangbah da u Garo u bym pat dei satia u MLA, bad ban kyntait ïa ka kyrteng ki MLA Khasi ban long myntri rangbah jong ka jylla. Ha u 2023, election jong ka jylla Meghalaya jong ngi, ha ka por ba ïalap election, ka UDP hor kit hor dam ka ther tang eh ïa ka sorkar bad ïa ka seng NPP bad ka klet ïa lade ba ka don ha ka sorkar MDA 1. Nalor kata ka ai ka jingpynshai sha ki paidbah ha ki election 2023 ba lada long kaba lah ban ïasoh bad ïatreilang bad shna sorkar bad kiwei ki party, lait noh ka NPP kaba kim kwah shuh ban ïatreilang. Ka UDP lyngba ki jingkular paidbah ki la lah ban jop haduh 12 seat na Khasi Jaiñtia, namar u paidbah u kham don jingkyrmen ïa ka UDP kum ka seng trai ri. Phi u se hamar ba tip ïa ka khubor election 2023, ka UDP ka leh mynleh ïalum bad kiwei ki party ban shna sorkar. Namar ka sngewthuh bym ïoh ïa u nombar shna sorkar, ka kynnoh ïa ka HSPDP, her ïa lade ban nang pynskhem syndon ïa ka MDA 2 kaba ïalam da ka NPP bad BJP, kiba dei ki nongshun kiba ka UDP ka ong kan ym ïatreilang shuh satia bad kitei hashwa ki election. Kaba kham long thamula ka long ba ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka BJP ha ri India ha u snem ba la dep, ka la dep ban jer kyrteng ïa ki Alliance Party kiba ha ka list kiba kynthup UDP, HSPDP lyngba ka NPP. Shuh shuh kaba ki paidbah kim pat tip haduh mynta ka long ba lada jop ka UDP ha ka MP election kan leit ïasnoh bad ka NDA ba la ïalam da ka BJP. Ka jingsneng kaba ka UDP ka ïoh lyngba ka result jong ka MP ka long ba ha u snem 2023 ka UDP ka ïoh 12 seat malu mala, ka poi sha ka 170,000 tam ka vote, bad kumba long mynta ka ïoh tang 40,000, ha kaba ka la ïohi shisha ïa ka bor jong u paidbah ynda haba u mon ban shet kylla kumba ka party ka la shet ïa ki paidbah. Kum ban shu kdew ba ki briew kiba ïeit ïa ka party riewlum mynta ki la sngewthuh ba ki la shemphang ba ki por ban wan ki la shaniah ha ka VPP kaba dei ka party, lehse ba u paidbah u don ka jingkyrmen lait na ka VPP, la i kumba baroh ki regional party ki jah khlip noh.